ka World Bank kan ai ka jingkashan ka Papura ya ka Khasi Hills Autonomous District Council halor ka jingpan krep ban wanra ka khot ka suba ha kishnong ki thau lingba ka India support Meghalaya in preparation of city level low carbon climate smart solid waste management SWM plans. Yakanila pentip daw ba Titas Darwal Khan Chief Executive Member jong Council habakran chikilat pathai khubor hadin ka jingelang bat ka World Bank hakano phais ngi jong ka khatar tade ujellio arja arpulai uba Titas Darwal Khan ong bakadang dei ka sin jam ka baningkong haka jingpan krep ban pentrai kam yakani ka jingthmu da ka jingkrshan ka World Bank bat ka Council ru kumjo kan yakran bat kinoi lam snong ban thawi ki Village Solid Waste Management Committee hakishnong baper ki bahap apo uput usam jong ka Council Ulaong ba hadin bala tayo ka KHAD Solid Waste Management Act House Nam Arjal Arpo ka jingkit kli kala day ha ka council ban wanra e ka khut ka suba da ka jingetray lang wat kisnong wat la kitanat sarkar jalaru ki don la ki jong ki benta kani ka meeting man ta si kadai ka ba ni organize na kaliang jong ka council ha ka bede ba kani ka solid waste management nadu kasnem arhajar arpo kumba pila tip ba nila yo ya ka jing menjur jong ulat hakbede bat kenika ak ka bangila yo ka bangi ong ka Khasi Hills Autonomous District Solid Waste Management Act 2020 de hadin ba nila yo kenika ak nakaliang jong ka council ngi sungthu anda ba ka jingkit khli ya ka bayade bat ka jing lum ya ki nyut ka jing pen pet ya ka khoi ka suba ki snong ka ki thau ha ka beha apo ka district council ka dei ka benta jong ka district council ya ka ba ka dei ban le hoi ngi su thu ka ni ka dei ka subject ka badang thamai apo ka district council ba ka dei ka challenge yang ngi kum ka isi ba kum ka council hi ba ro ko we kum no ban ya le ka ni ka ketika jingma kaba ketika we ni ki subject le singa la ban ong ki ba e ba ma PE menta ya ka jing jabo trong ki wa ka jing jabo trong ka wa umiam ka jing jabo trong ki wa ha ki we ki benta trong ka hasil atau masuk council nang ta ya ka jing ya bret pathari ki nyut ba ku ta ta to hoi na kaliang trong ka sarkaru ka don la ka trong ka benta ka ba ki le khamtam ba be ba municipal kamtam hakbade ne po soslong ten reng isutu pat bayi ki jaka ki bahap apo ka uput sam jong ka district council na kani ka benta ka wan ka jingkit tri hangi ka ka bangi de berle skman te khnang ba kani ka solid waste management cell ka bangi la don hagi ki khandep snam ki bala dep nadu bangi yo kani ka ak kelas dang ya ka ban le katu kat ni ki awareness program hakisnong lasdang ban pentip pai ba nang tangila pharu syaki dor wasnong baro ba ki dei ban form ya ka solid waste management committee but langba kini ki solid waste management committee kamut ba hakisnong kisnong kumnu bakin penyai ya kinong snong ha ka bakumnu bakin penkhui ya ki jabo jabai lani ki nyut ki niar ke bakin lum na ki yang ki sel choki te kumanga ong na du mene ba kani ketika kam ka ba long challenging ini tengrei wat lakat taru ngi persang ha ka bor ka barit kumapitip ba ka council kamdon ni ki resources lani kita ki financial support ki bangila ban yo lang ba ka state government ne lang ba ka central government tengrei wat lakat taru lang ba ka 15 finance commission kiladon ki scheme ki bangi ai lang ba ki MDC hakaba ki ai ki kalikit nyut agi snong nang ta ki ai ki dosbin aki jaka ki bade ban bret nyut nang ta ki ai ru hakaban le khoi le subai ki snong dak ba ki snai ki nala ba ki snai ki toilet bat kom ta ter te lengba kan ka scheme kat bala ngila persang dak bor ka jongi kom ki MDC lengba kan ka scheme ka bagi ai ki snong ki thau ki jongi tin rei ngasutu ba kani kanum la ban kot bor ya ka jing don kam tina kata kadaw na kaliang ka songa ngala tho sa ka World Bank ka bayde bat ki don ki porlok ki batre po World Bank ki lawan ban ya ka du ya bat de lang ba jong ki ka banga sala ya ka ban
wan kani ka jinge keduk menta kasni bat komban chuong ba kani ka jinge keduk menta kasni bat ki nongmi khmat na ka World Bank bat kumju ru bat na ka liang jungi council ha ka bangilai don lang na ka management cell bat kumju ru ki executive member ya ka ba ka liang ka wat ba World Bank kala approve ya ka kumnu ban assist singi ka assistant support na ka banta kumnu ban prepare ya ka ta ka rukom manage ya ka solid waste management tenga soban ai kublay kata ban kani kamde mga ban ong bangi yo ya ka project ka bangin snano bangin le no ndai ki don ki sibun ki program ki bangi haban le nang diskmat kata kalong bakin don ki training program ki don ki awareness program ki don ki publicity mo ki advertisement ba kum ter nadu ki shnong nadu ki hima gidon kam ya ka participation lani ka jingi sim benta jong baro hakani ka benta kum no ban wanra ya kata ka jing khoi ka jing suba hapo ki shnong ki thau ki jungi te hakani ka meeting benta sing ila don ka presentation na kaliang jong ka council ba kum juru kala don ka presentation na kaliang jong kini ki representative na kaliang jong ka World Bank but shen ka action nang ni kalong ba lashay kasni ngin sa late visit ya katu kat ni teli ki jaka ki ba la don hang ni shalong ki ba la sedang ban ya ikri project kumno ban lum mi ki nyut ban ngi le pa ngi kani ka site visit lashay ban nang taru ngi la ban le cha ki census town ki ba don hapo kani ka po upur usam jong ka district council ba ka ban taban khmi bnya kumno ya kani ka jing ka ba ipai ba ki ka tu ka jingkit kli ka baning kong hi ka de bandai na ki shnong de na ki ma bat ka ka bangi na kaliang ka jong ka council ngin ai ka support ka mut kumno ban hi kai ki breu kumno ban awareness ki breu kumno ban secret ya ki jabo jabai ba kum ta ter bat ka kani ka program ka jongi menta nang ni skmat kalong kumno ban hi kai ki breu kumno bakin long alert ya ki hoi ngala ban ong ba traditionally ngidon ya ka rukom lumnyot ha ki shnong ki thaw ki jongi mo pitep ki don ki shnong ki ba ki phal ki yeng ki sem ki ba ju ti de ki thlio ha ki phlau yeng ki joki kumno ki secret ya unyot hamtam ya kani ka wet waste ki panan kam kum ka sabo ni kum ba ai jing ba mi ki jingri ki bangiri bat ka ba kongsan kalong kumno pat ban dispose ki dry waste ko buat itu ki wet pat ki jai nyot ki bolong kum ki plastik kum ki bilor ba kum tak Batini bat aga jok apor kum pitep aga arah jakat rio ba ka government ka implement ni ka scheme ka joki kala don ka tripartite nani kata ka jingete agreement apa deng ki shnong apa deng ka municipal bat ka sarkar hakaba komnu ki don ki tu ki shnong ki bam ha municipal ru kila shim ya ka scheme da ka jing thmu kumno ban yarap yaki ndai ba om bakin rung municipal ndai bakin yarap yaki kumno ban ai financial assistant kum ki trok ki nyot ba ki jing hikai la ni ki dosbin ba kum tater kumno ban lum ni nyot de habe dai ba ni ka benta ko mangala ong ipi kani kadang dai tang ka initial stage mo kadi tang ka jing sedang sha jungi menta ba let's say lang ba kani ka jing yarap ka bangin yo lang ba ka World Bank kalong ba kumno bangin reach out la ni bangin poi hadu kisnong level kumno ba ngin ya trailang ya kani te mentan ru kala don ka jingelang mentan jamit bat ka urban affairs ka department ka ba lawan mi khmat da USE ba pe ya kani ka swat barat te nakaliang ka jong kiru kila batai ka ka kam ka pakile te ka so ba lada baro mo klem da ya nyau ya ka bor ka bangidon so ba lada baro ngi trailang ka urban affairs ka municipal ka district council galadang ya trailang na tharai kanwanra ka jingkala habede mentang empat la ban ong nama bang ko mga ong manevi kani kani dang dai ka initial stage ka ba ngindang sedang ni ka kam dan re nga tharai namar ba kumba kila ong ba kin ai kini ka assistant na ka banta kum ban plan no ban plan na ka banta ban manage mo ya kani ka waste dengan so nga tharai nga don ka jikaman pa na kaliang ka World Bank kila ban